Kum ka balang Presbyterian Mauro ngi pediang sobaya pi ki para bangit be ki bawan syagini ki seng nadu ki nong syarai ki be ki jangi ki teman besan ki dekat komiti balang ki longkeme ki longpa ki parlok samla ki heb ki berit ki dekat jangka balang Mauro bat ki dekat jangki be pat ki balang ki baju dan rengkat bat ngi nak por ki ni ki seng ki jangi to bleun kur khuye pi lingba ki ni ki seng ya piro ki bapait bat ki bayo ngau ling baka YouTube channel jang balang ngi pediang sobai pi sha ka nega gseng i nongkren ha ka nega gseng i dei i pastori jangi Reverend Deslin R Youthborn na ka KGP Sinat Sep ngi ka jangi ka Shela Presbytery ka Latkenso District bat ka Balang Presbyterian Maurang Khong ti dei hina ka snong Maurang Khong bat ka Balang Rohang to Badi Pastor DR Youthborn ipej ikmi ia ka Latkenso District Barok Kuwai i pastor ila julong ru u moderator jong ka Shela Presbytery bad mentai long ru udkot jong ka auxiliary committee jong ka Shillong Auxiliary jong ka Bible Society of India i Reverend Deslin Youthborn iwan rengkat bad i wei ni ki dekot committee balang jong ka Balang Presbyterian Maurang Khong i Mr. G Carson Teo Tingi pediang sobhai kini arngut ki balawan ha kani ge seng ka balang ge jangi ubleun kur khuye phi bade ge jing shakri ge jong phi ka kam ge jong u ubleun kur khuru ya ka Latkenso District ka bai pastor i pej ikmi tingi pediang sobhai phi pastor sakane ka yeng mani ge jangi ubleun dar kat ba phi ba phi alam ge seng para ba phi samru e ka khubor na ka tien ge jong blai na ka benta ka buram ge jong blai amen ha ka beding kong e kani ka por nga ingu yublay ubli alam yang ya ka bangala bandon ha kani ka yeng ka bakintang ya ka ban yeng ne kani ka jaka ka bakintang ban alam ya kani ka por jong ka jing shakri ka jing yublay baru ya ka ban ai ka jing slok na ka tien ka jong ublay blashbon story ya ki kentien pediang jong phi yang kani ka por bat kumju i prolog i bion rengkat Hagani ka por nga sngoru wan ay kublay ya pi baro ay kublay nadu i pastor i bla ay ya ka jing kren pediang balamba jeng ka jing penbet ka jong i rengkat baga program committee jong ka Balang Presbyterian hang ya Mauro papili ibit yang ya ka ban khot ban shania hanga ya ka ban yalam ya gani kapor baru ya kaban ai ka jing slok naga ketien ka jong blai kumta gani kapor nga priang snobhai pi baro sya gani ka jing shakri ka jing blai adu ki pastor ki teman besan ki dikhot jong committee balang ki longpa ki longkmi ki prok samla hadu ki heb ki berin apriang bangai kublai pi baro haga kerteng ka badan bor ka jong utrai jong i ujis kres haswa ya ka bangin yat syakmat ya ka jing syakri ka jing oblay tungin pendam oblay ka jing duai ablay ba ukpa jing i ubah beneng kumning iwan ya ka ban aingu ya mepa ka ni kapor bangilah bandon kumni ha ka ni ka ying ka jom atrai ya ka bangin ya ban syakri ban yaro ban penan buram ka kerteng ka ban bor ka ba im ka jing utra jing i ujis kres bat kumni pa haswa ya ka bangin ya ban yat syakmat ya ni ka jing syakri ka jing mane ka jing yame iwan ya ka ban duai ban karpat akmat jame isnai ker khu pen kentang iki donot iki jing mot ki perkhat jongi bat ya ni ka por baro ngi IT ki sang di blai ki jame na ba ujis kres ngi duai ngi pan ki ne baro mentas ke bom bom jukuru amen ngini aptai ka jing syakri ka jing yoblai da ka jing ruai ka ba arspa kendai ka jing ruai ka ba arspa kendai ku kenrat ngakwa men pen khia yanga men syong ka donut jong aban pen bha pendu ki blai baro pen mi da kabor nang sat yanga jisu ngan likum kayor para santli gi dikhot pat ka kharas ka jingwai ka ba arspa kendai Aquaman pen king
จงงาบันเป็นผาเป็นดูกีบเลยว่ารอเป็นมีได้กระโบนังสัตยางาจิสุงันลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอนางสายงางานลีกุมกายอนางสายงาจิสุงันลีกุมกายอไรเคนรัดวัดไอกาจินโจเงตกันสาเป็นเดลากาสนามกาบาโทวัดดาชาบันโยกาจิงสันอมลาเคนยากาโดนางสันยางาจิสุงันลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอนางสายงางานลีกุมกายอนางสายงาจิสุงันลีกุมกายอไรเคนรัตเป็นนาลายกาจงกะเคนไอบอนาดูเมนตายาลาเดบันเพลนกาจงงางันดูลางาเคนกาบะโกนางสายงาจิสุงันลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอนางสายงางานลีกุมกายอนางสายงาจิสุงันลีกุมกายอไรเคนรัดยากานิงาดูไวชิชาไอโกมิโกจิสุกิจัดบาลาสาบันสายมารยังาบาลาตุยกาสนามโกนางสายงาจิสุงันลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอลีกุมกายอนางสายงางานลีกุมกายอนางสายงาจิสุงันลีกุมกายอไรเคนรัดเมเทปวางาอับลาคำสเลมบัดฮาปอยกา
dem den om du pai ava du wai shalom nang sai yang a Jesu an lekong kayor lekong kayor ay lekong kayor lekong kayor ay lekong kayor nang sayang ngan lekong kayor nang sayang a Jesu ngan lekong kayor Kabenta nagagtiin ka jong blay, bangan puli ka ni kapor kalong nagagospel ka jong Lukas, kalong kabasipaw, kadkot kabarfusan, ter, pat kumju nagasithi ka jong upol, syaki kalasay, kasithi ka jong apostol Paul, syaki kalasay, kalong kabalay, kadkot kabakat ar, kiktin, kibaong, kumni, hakmi ru wei urusan ula yeng ba ula tenju ya udoang ko nang hikai ngan le ayu bangan yo jing bam jukut ute ula ang latho ayu haka hukum kumno me pule ute ula yathu ba ula ang men it ya utrai bo blai jo me daga donut jo me baro badaga mensim jo me baro badaga bor jo me baro Badagi jingmut jome baro bad yalau parmarjan kumba yaladi ulong THU melayat hu ya kabadai tole ya kane te men yo im u teu bau kwa ban pengsan yaladi ulong hau jisu uno te ubalong paramarjan jonga u jisu layat hu ulong don will briu ubalet yar na Jerusalem sa Jericho Baulah hap rengki nong tu, kiba habala pelengkut ya bagi la syok ya kila letno, kida ino ya kum ubayab. Te uwe ulendo, daga bajarang kat ulawan hiar, nakataka lenti, bad habau yo ya ulayat kiarno syarut lenti. Kum juru de uwe ujat lebi, habau lapoi syakataka jaka, bad habau la yo ya ulayat kiarno syarut lenti. Nrai wehi ukenja Samaria kat barang let jing let ula poi hadu hau te habola yo ya ula sngow snai bat ula wan hau baula span ye jing jingam snam jong uda the haki ye ka umpnyang bat kawan te ula bu ya halarum rat jong uhi bat ula walam ya sha kayeng basa baula sumari te hakabla syai hakabon saletno Ula sayno artengka, baula ai hau traying basa, baula ong hau to sumar ya baka ka eru kabamen pelut tam, nga andang awan paipat, ngan siupat ya me. Nakini laingut uno memut, ubalong uparmajan, ya uta ublahap, hap deng kita kinong tu, te ula ong uta ubala is naiken, ya Jisu namar kata ula ong hau kilat tole mameru kumju namar kata kum kibla jit kiba khut barba ij jong blai to pinya kop ya ka donut kajing sngow snai kajing sbon kajing snowret kajing jamnut bad kajing shaslam ublai unkir khu ya ka puli na ka tien ka jong blai tungin phas oblai ha kajing duai Ablay bo ukpa jungi ubah beneng, kumne sasi senpat ngawan ban pau hakmat jomepa, hagani ka pohor jogani ka nopha joni ka sngi, ban aingu ya mepa bangila kumne, bangin yo ban don hagani ka ying ka jome, bangin yo ban syakri ban yero ban penan buram, ya ka kerteng ka jome ablay,
ngi wan hakmat jome hakani kapor ngi sngongu ya men mar ki jing kerku ki jome ya ka jing em ka jongi bangila ban long kum ne ko mangilong bangi ngai ko trai bangila ban don kum ne ka ying ka jome dai lamba ka jing rap ka jing isnai ba ka jing kerchar bor ka jome trai yangi bat kum ne ha bangi don hakani kapor ka ying ka ba kentang ka jome ngawan ya ka ban duai ban kerpat ya me ablai isnai tu kerku yangi wei pi wei hakani kapor ko kenrat ngiwan kum ne de ka mensim ka ba terang ka ba sliang ko trai ya ka bangin syakri ya me baru ya ka bangin yos ngau ya ka ketien ka jome Mio iyo syakri ujame ko trai uba yang hakani ka por kenrat ulang tang ubriu betelat uba dan kami ka jing alam ka jame ki por baro banga duai na markata men kerku kenrat ya ka jing em ka jongaru syakri buret ujame habanga don kumne ka yeng ka jame bangan yos ngau ya ka bor ka jong mensim jame uba me prasad uba me yalam ya ki jing mot ki perkat ki jonga oi kenrat nga duai ba men isnai men kerku le ka jong ka balang ka jame hang ne mauro isnai loreng kat na dukinong syarai jong ka kit men besan kit khot jong ka komiti balang bar ki long pa ki long kmi Barki wei pe wiki dekat jongka balang hadu ki hap ki baren ngada dua ya blai men kerku men ya rap men ya lam men ai ki met ki wakot ki wakia men pelaj ni ki jing pang ki jing sitam ba kham tam ya ka bor men sim bangin yo ya ka banang ya ij ban syakri ya me haki por baro jongka jing em ka jongi ablai bo pa ju ben ngawan ya ka ban duai ban kerpat wa kemat jame isnai tu kerku kerpang ya ka wei pu kerpeng kristan hapo jongka balang ka jame hang ni ha mauro isnai pelong ki rempeng Kristan ko try kiba ya ban syakriya me bar kham tam ko try ki khot jeng repeng Kristan kiba ya ban kius ka yeng ka jame ban syakriya me o ablai bo pa ju bob nang wan ya ka ban duai ru ka ni ka por na ka benta kiba bun ki khun ju ka balang kiba mla bener rengkat ne ka por don lagi jong ki tau kiba ki ya syam ko try ya kiba me tep me yo i hangno bagi don ko try ka jeng duai ka jeng kerpat ka jong i isnai to lo rengkat bat ki bat ya lam ya ka jing em ka jong kiru trai bakin ken mau bakin pai ya ka ban wat ya ka kemat ka jome ngida duai kerpang ko trai na ka benta jong kitu ki ba mat ya ka jing pang ka jing sitam laki don ki yeng ka jong ki laki don ki ceka jing sumar ka jing duai ka jing kerpat ka jong ya blai isnai to kerku ya ki lamba ki lajing sumar kin yos ngau ka bor ka jome bar kerpang ka jing penkhia ka ba phla ka jome ya ka jing em ka jong ki khnang ko trai ya ka bakin yo ya ka bor ban IT banang syakri khamba ya me habaki yo iki met ki bakot ki bakia ablai bo pa ju bob neng awan ya ka ban duai ban kerpat wa khmat jame men isnai men kerku kerpang ko trai ya ka ni ka ya ki balang paro hapo jong ka KGP assembly hoi kerpang hakum ka ni ka sngi kalong ka sngi ka bak sonde ka bak kerpang ka bang ikin mau ko trai ya ka jing kerku ka jame ka ni ka ri ka jongi ha ka bang ila yo kum ka balang bandoni ki artli ki hospital hapo jong ni ka ri ka ba i ka jongi ngi duai na mar kata ablai men isnai men kerku ya ki nong pnya jong ki artli ki hospital ka robar hospital ber kom ju ka doktor tanah hospital hang ta ha joai isnai to kerku loreng kat no me ko trai ya kinong penyahat jong kahi baro kinong try ki doktor kinos bat kum ju kinong pang tu loreng kat ko try bakin mat ya ka bor ka jome try bakin sngawi ka jing doreng kat baka jing alam ka jome ya ka jing em ka jong ki ablai bo pa ju ne ngaduai na mar kata ba menis ne rumen kerku ya ka ni ka bor ka bangidang syakri ya metrai ngidon kam ya ka bor ka jing alam ka jong men simbak khot u jome try kenang abang ingin yo ban mi nang ne ko try ngin mi rengkat bagi jingkar ku ke jame na bau Jesus Christ ngi duai ngi pani kini baro mentas ke bam jikuru amen hakani kapor ngilom la ke jingangu ban ngakerpat i Mr. Ido Khan ba insa duai ke jingangu bat ru ban bo kerpang jing duai nda kamta kenika hospital sandi namta ki arli ki hospital kata ka Dr. H Coronavirus Hospital bat eka Dr. Norman Donalds Hospital hajuai lambat ki nong pang ki bathia han kasmal kin yo ya ka jingkot ka jipun khia ba janai na ublei tolik pandem ki jong duai ublei berupa jongi ubah baneng kanui dap di ki ngong ho ya me ya ka ba me panla pat ki kejat ki bathaj ki batlot ki jongi ban tiu ka yeng ka jong me ban syakri ban yaro ban pendon burom ya ka kerteng ke bakoi bat ka badon bor ke chome au boleh ngingej
Bangi don sibon ki mensim. Ki bawan akan dikapor. Rengkat bat ki jingkit ki bakia. Ki jingpang ki jing stom. Ki jingpai ki jingpra. Ki jing sngosi bat ki jing kuslai. Andai memetip au blai. Ya kita paro ki bawat ya ka kemat ke jome. Ya rapo au blai men ai ki bapang ki bastom. Ya ka jing ko ke jing kia. Ai ha ki yeng ki sem ki bapat ki bapra. Da ka jing sok blai ke jome. Ai ki bamat ya ki jing skosi bat kuslai. Ai ka jing tengen haki yeng ki sem jong ki parabangai ngidoai au blai pa melong ring katru lembat ke ni ke sengi ka bak kerpang ke sengi ka bakan mau rom ya ke ni ke artli ki hospital ki badon na ke ni ke jela ke jongi ya ki ba me mel haseng ko kenra korko au blai ki nong trei ha po jongka Apo jong kini ki artli ki hospital nadu ki doktor ki nos bat baro ki nong trei kini ki hospital ai bikin ai ke jing sumari ki bapang ki bastom da ka jing e play ke chome bakita ki bapang ki bastom kin yo mat ye ke jing penkia leng ba ke jing sumar ki jong ki to nang yai kerko au blai ye kini ki hospital bro artli Baki nang ya saprang ya kaban ai ke jing sakri ke babhatam na ban ki khon ki chome ido ai ro au blai ke ni kapor gerpang na mentau sakri kodor chome pastor ibadon ka banta ka bakrau ban sam ya ka kubor na ka tin ka ba im ke chome ban kob au blai de kabor ban sleh de uman sim ba kho chome Bagi ai baro ki ba mino na ka sentur sakri jong mai ai kan long ka jing mentoy yang iwei piwei ki ba ngab bat ki ba shashkor ya ka tin ka ba im ka jong mai ni doai do au play ka ni ka por kerpang ni bata ki ni ki jing ai ki ba red ki jong i ki ni ki long ki jing ker khu ki ba mela ker khu ka jing im jong i ha ki yeng ki sem ki jong i ni wan ra khan diat ka kam ka jong mai Kerko au blai yaki ban kentang yaki baka balang hang no kan pendon kam kan long na kam na kaburom ke jome kerko au blai yaki tiki para bangai ki bom semladon balang bangi hang neru ki baju ai na kapor sakapor the au blai ke jing kerko lor jong kiru baki rukin yo ngau ke jing don ringkat ke jome ngau au blai ke jing khot kerpat sakai barit jome Nabai kini ngingo ngidem ngipan hak kerteng utrai bonong paniem jong Yesus Kristus menta bat hala kertaru amen Antang ila poi sya ka benta ya ka bangin yo sngau ya ka jing slong ya ka tien ka jong blai aswa ya ka bangin yo sngau bat ban ngap ya ka kubo na ka tien ka jong blai tungini ruai ka jing ruai number laispa khatsau ka jing ruai number laispa khatsau donut songala ka tengit tempel jome ai kan long hapo hang ni ko trai jisu hadu bam ju ko to song jing don jome kan yai long jing khawai ba ni ruai bro lai tulikit khot ka jing ruai ka balai spa khatsau Kingdom
Doria Kijing Sobhabom Ne Lan Ai Baro Lan Ai Baro Lan Ai Baro Tang Ban Yo Ya Lok Ban Me Lan Ai Baro Lan Ai Baro Lan Ai Baro Tang Ban Yo Ya Lok Ban Me To Botat Ya Ki Gen Jiri To Pelak Kamen Sim Hi La Tat Ba Shong Ha Jing Dum Atuat Jing Shai Kasi Aka Jing Shai Aka Jing Shai Aka Jing Shai Men Sim Jung Aka Sohu Aka Jing Shai Aka Jing Shai Aka Jing Shai Men Sim Jung Aka Sohu Sa sisin pat agni ka por ngas ngoy ka ban aingu yu play. Ka bangala bandon kumni ka ni ka ying ka ba kintang ka jong play. Bat kham tam ha ban yo ban yang ni ka jaka ka ba kintang. Ban phla ban sakhi ye ka kerteng ka ba em ka ba don bor ka jong utrai jong yu Jesus Christ. Sa sisin rungai khu play pi baro ha ka kerteng ka ba thiang ka ba don bor ka jong utrai jong yu Jesus Christ. Oi ngas ngau shngai ro ka ni ka por ban yu i na du pastor bala krent yang yang ngala itu i pastor la slam ha na du gisnam ar hajar sau akin mau ar jalai jar sau akin mau i pastor man bai dang don Thomas John School of Mission ang tias sora ngalalong iwe na ki student jong i bala hikai yang at kumta as ngau chnganya ka jing don i pastor ha ni ka por oi ru kum ju iwe na i teman besan jongi ka Sheila Presbytery badon rengkat itu teman besan marbanyang badon rengkat bangi hagni kapor ayu i ham pat kalapan singan nga abanga yu i bidon lang hagni kapor pat ru hoy asngo ya kaban ai khuble ya pi baro hoy kuba laong nagaliang jong kabalang ki donru ki bomday na po jong kabalang nang ni na mauro lagi badon ki weipat ki balang sngow ya kaban ai khublai kerpang ya pi wala pimla bandon lagi jong ki balang na pi ken mau ban syakri ublai hangnu bidon ublai unang ekir khu ya pi pinang yo e ka bor ban i ban syakri ublai hangnu ha pi yo ya kalat ban syakri ya u hagani ka porung as ngawi ka banon ra ya ka jing ai khublai na kalait Kansau district na ki pratali ki balang ki badon hapo jong kalait Kansau district ye ki ba manga kumu pastor ngapet pangakmi ye ki ngawan ra ka jing khublai na kini ki pratali ki balang ya phi ka balang Presbyterian hangni hamauro ublai unang ye kir khu ye phi ka balang pa phi lang la ban yahat na ka por na ka bohor ka bor pinang la ya kawan sakhi ya utra jung Jesus Christ at kumbang la pan yo sngow nagi jing pen bana pidon nagi mission field ki ba per ublay unang kerkhu na rangkat bat kani ka jing syakri ka jong pi ya kawan sakhi ya utra jung Jesus Christ lengba ki lengkhat rai ya kawan yalap ya ka kerteng ka jong pada kani ka por ini phai ka tien ka jong ublay kabangin yo na katu ka bentai ya kaba ngala pulih ka basdang naga gospel ka jong Lukas kalenang ka shipau kat khot ka bar pusan balai punyo inrai kaba kham pelet jingmot agni ka por kalong ya katu ka khot ka balai pulai ka boong inrai uwei ukenja Samaria kat baudang let jinglet ulapoi hadu hau te habau le yo i ya ulas ngau
sengai Henry uwe u kenja Samaria kat bau dang let jing let ula poi hadu hau te habau la yo I ya u ulas ngau senai ka benta pedeng jo ka jing slok ka donun jong ka jing ngau senai tungin pai sho blai ha ka jing duai ablai bouk pa ju ba peneng kumne sa si sen pat ngawan ban pau ha khmat jo metrai miyo I yang au sakri goret u jame ubayang ga ni ka por ko trai ya ka ban kren ni ka tien ga jame u sakri u jame unom la ban long ai ru em klam ka jing rap ka jame Bat kum ta isna ya rap jong usakri u jame trai uban krani ka tien ka jame ka ni ka por baki benta baro baki kentien ni ki ban mi na ka sentur ka jong usakri u jame kana long ka jingker kuning kong yang au yang ka ni ka por bat yang ilang baro ki bang yo ban sngo ban snap bat ban pediang ka tien ka jame na ba Jesus Christ ngi dua ngi pani ki ne baro mentas arta ki bam bam jikuru amen ka donun jong ka jing sngo sen ai Ya kanika gospel trong Lukas la tho dau Lukas ki ba khambun ki nong tho ki nyo baga gospel u Lukas kalong ka ba kham sngo tanat na ki jing tho baro baga balong ru ka ba jrong tam na ki sau gospel ka ktien u blai kam sham ya thu pnya wei u neu Lukas ngitip tikna ba ulong u gentil nadu bodang kha le se dai na kata kadau bau kham sngo tanat ban pendon kam daki ketin Grek ban ye ke ketin Hebrew naga benta ki Grek baki lah ye ban syampang abo apostol Paul u tho ye ka kerteng jong ki khot ha ka kenhun jong u ha ka sithi saki Kolosai u nyau yo Lukas bat ki tu ki bom pat pendap ya ka jing otshar u Origen u itu yo Lukas kumu Lukias ya ka balaya thu dau Paul dau apostol Paul ha ka sithi ki nongrum kalenong ka ba khan riu ka khot ka ba puai hadin ki start wat nya lani ki sekolah ki ajingmut bau Lukas udai Lukias unong kirni ubadai uwei na ki nong yalam ha Antioch ubala pha yo Paul bat yo Barabas ha ka jinglet mission baningkong rai don ka jing ya thu ru bau Lukas udai tang kum uwei nakit khot ki ba khamret haka kenhon yalap jong apostol Paul om kumunong yalam jong ka balang ka bapau jong ki gentil haka takapor om shamdon satya ka jing yathu pasai lau Lukas ulalong Kristan em hasua bau ni kendu bau apostol Paul om sham la penpau menno hangno bat kumno ulat kela Kristan hinrai kalah banlong bau la yos ngau shapang Jesus Christ naki jiu kibla kela Kristan hakas ngi Pentecost kala ban long ru baulong Kristan naka jing mission jong apostol Paul hatros ulah ru ban yos ngau syapang ublei jong ki Hebrew naki jiu kibasa basyong hapo ba saudong jong ka Filipi ka balong ru ka jing penkre ban yos ngau ka gospel now apostol Paul bat ban pediang yau Jisu kum umesaya kadon ru ka wei ka jing tho ka baong bau Lukas ude riu na mekodenia haka jing yo ipau jong Paul la ka long kumno ru ka jing kala Kristan jong Lukas kala long ka jing kerkhu ka bakrau ya ka jing yo ipau jong apostol Paul kidon kinong tho ki baong bala tho igane ka gospel na achaya bar kidon ki weipat ki baong bala tho ya kana rum la tho ye gane ga gospel la kisnam kumban ru Paul ne prapau edi wa apostol Paul wong ha ka sithi saki Kolosai kalenang ka basau ka khot ka bakhasau u Lukas unong penkhia ba i ka bamut ba u Lukas ude doktor la ne unong penkhia kat kum ka jing batai laong ba u Lukas ulayai lang ba u Paul na tros sha Filipi ha ka bala sakhi ya ka jing sha sempat pat sha set patok jong apostol Paul ba u Silas bat kum u doktor klem artatin ulas sumar ya ka jingmong jongki namar kata kum u doktor u neu nong penkhia u pen snau thu ya ki nong pule ya ka nega gospel ba ki latip ya ka jing shisha ba ki im ha ka perthai ka badap tang da ke jing pangpap kum ta u ai
Yau Jisu khôn trong ublay ubalong unang penkia ubakraw. Kum bayaladi uday gentil kum tau la tho nakapenta ki gentil uyale kat bala ban kiar nakaba pendon kami ki kentien Hebrew. Bat udara penban daki ketin Grek uda wanra penban daki ketin Grek kiba ket jimut kumju kum ki ketin Hebrew hakat testament barim kenang bagi gentil kila ban snautu ulukas utho yakane gospel ban penmi ya kan nong rem bas kam jong ka jingnya jong ki longdien jong u chio palos lani uba ie jong ublai lani ki ba shapting ya ublai bat ya ka balang barokawai ban ya thuru ya u Jisu shaki ki bompat ngai ban pensisa ya u baulong ublai bajanai bat ubriu bajanai ubalawan ban penim ya ki brenreu baro ya u jiu bal ya u gentil kum ju u Jisu kum ukhon ubriu lani kum ubriu bajanai ulang ubadap daka jingit ubas ngaulam bat ubas ngau snai bat u Jisu ulas ngau snai haga gospel ka jong Lukas kalenang ka banyau ka khot ka bakhasau ulas ngau snai habau la yui ya ka wi ka briu ka balayam namar ba ka jingklat no ka jong ukhon jong ka haba utrai ula yui yaka ulas ngau snai yaka baulong haka to wat yam baru Jisu la dengi pulih kani ka gospel ula pen empat ya unu khon jongka badah kani ka bentaru ulukas uyathu bau Jisu uyathu kana syapang unang Samaria ubabha ubadon yaka donut kabas ngau snai ka donut kabas ngau snai hakani ka benta ka ktien ka jong ublai ka yathu yangi ka Parsi jong unang Samaria babha ka Parsi unang Samaria babha laban syam tang hakani ka gospel ka jong Lukas u Jisu la kran yakani ka Parsi hawe rusat ublawan ban keli hau Jisu ngan le ayu bangan yo e ka jing yambam cukut haka gospel ka jong Matius don urusat ka lenang ka arpulai ka khot ka balai pusan don urusat ubalai ban kelio Jisu konong hikai kanu ka hukum ka bakrau naki hukum haka gospel ka jong Lukas ka lenang ka bakhat ar ka khot ka arpupra unong sat ula kelio Jisu kanu ka long ka hukum ka bakongsan naki baro bat haka ni ka benta Lukas ka lenang ka basipau ka khot ka arpusan ukeli ko nong hikai ngan le ayu bangan yo e ka jing em bom jukot u Jisu syam le yathu hakaba kumnu syam le yathu hakaba kumnu ka jaka bau tau rusat ula yeng ban keli yau kapau kumbaki don ki weiru ki badon lang hangta kani ka jingkeli kam semut bau kwa ban yo jingtep hinrai bau tenju ka ka jubab bau Jisu komunong hikai batamai unai ula ban kemi lentiru bau Jisu unai ka jubab ka bomdai bau nyok pen pau ya ka jing start ba ka jing syampang u Jisu ula ong la tho ayu haka hukum kumnu me pule badah bau tau rusat ulang upriu bestat ulap batai yaka hukum daga babu tangi kentien kibakit jingmut lut yaki kentien jangki hukum men it yau try uplay jome daga donut jome baro badaka mensim jome baro badaka bor jome baro badaka jingmut jome baro bad yalau paramarjan kum yaladi u Jisu la kubur yakata ka jing jubab jong utau rusat uang melayat hu ya kabadai ula kentu ya u baun le kumta nang baun yo yem Hendrai namar bau kwa ban pengsan ya ladi ula keli deka jingkeli u para marjan jonga une urusat ngau ya ka jingmut ka basisha jongka kentien para marjan lani jongka ketien para marjan wat hapdeng ki jiu ki don bun ki rukom ngau ya ka jingmut jong ni ka ketien
Bun na pedeng jongki ka mamut pan ong kim ngau thu ya ka jingmut jong kani ka ktien rei ka rukom perkhat jongki kalong khams kalong salensar hapdeng jongki jiu kalong bau paramarjan udai tang upara jiu jongki karukom perkhat sapangki weipat ki jai pen riu haka perthai kampat syam rong haka jingmut ci perkhat jongki u jisu syam la jubab bet ya ka jingkeli hinrai ula ya thu ya u ya ka wei ka jing ya thu khana kani ka jing ya thu khana kamut ban jubab ya ka jingkeli ka ban ningkong ka ba ongan le ayu ban yo ka jing imbom jukut hinrai kalong ka jing jubab ya ka jingkeli ka ba ar ka ba ong uno ti ubalong upara marjan jonga wang don weu riu syam la ya thu ya uneu riu hinrai la ngat ba de ujiu uneu la hap deng kin nong tu bat kila syo ba kila pen mensau ya u kat hadu ba la yap ler kila lau leng khoj ya u bala ino ya u halenti kala ban long ba ke jing perkhat ba la yap bat kila ino ka ba uneu briu don kam hakum kata kapor kam de ya upara jaj upara kanja ndrai upara marjan Henry udon kam ya u kenja para marjan uneu briu ulawan yar na Jerusalem banlet sa Jericho kani kalenti na Jerusalem sa Jericho kalong kalenti kabadon kam ban yar asut namar ka Jerusalem kadon kam shalor kumba ar hajalais papun nalor kaslah duriau kadba ka Jericho kadon haka jaka ka balong shispa kat kum ka jing tho ki ong shispa lai phopot kham shapo nakasla turiao namar ka tala ban ngau thu ba habayat na Jerusalem che Jericho don kam ban no arsut namar ba ka long thep kalenti kamla ban long ka ba bet hap ban yat kelan ki don bun ba ki khongdong namar ba ki kelan kata kalenti kalong ka ba red bat kaba kiem ki mau ronsong kidon si lenter kata kalenti kaba jingai ru kumba khan nyoma kalenti kaba omdon jing singan banyat khamtam banyat marwei kisai don kinong luti kiba apthap ya kinong let nong wan namar kalong ka jaka baki nong tu lani kinong luti kisuk pan ferri hakas pasnem kabasau hakas pasnem kabasan lakhot ya kata kalenti kabasau lani kalenti kasnam kani kapeni bagalong kabama pat kabashirkai kani kalenti kalong kabama bagabashirkai habau jisu ya thu ya kata kajing ya thu khana u ya thu bakumba hakata ka jingja ka saja man la kapor hakata kalenti na Jerusalem cha Jericho ki babun ki briu ki jukyar kala kadyai banyat marwei na kata kalenti khamtam habaki ra ki mar ki bakodor uni unong ya lenti ula hap deng ki nong tu ula yat marwei bat umla ban keno yanu ndai uhap ban keno yaladi namar bau yat marwei nalar bau tiap kamlong kalenti kabasngan banyat marwei Kelajaran kat bau wiu lendok kabu dang yai lenti nang ta ulayo i yau tau briu ubalat hia kata kalenti namar bau tau briu ulong kum ubalayap utau lendok lesi umla ban tiap tikna lau tau briu ulayap ne dang im namar syam lak ta yo hinrai la daun kta yo pon syam bau layap on yau yo bau long ubam khoj hadu nyau sngi lenter bat uhap ban pendap ya kata ka rukom jong ka jing penkhut ban laj na kata uperkhat bakan khamba ban kiar shwa syarul lenti ban kiar syarul lenti lakmi lenti bau lendo udai ban long priu ba it ya ki weipat ki para priu ki don ru ki ba perkhat bau tau lendo kloi ban kta yau tau priu nama ladau syam bau layap unduno ya kapali ban syakri ha ka tempel ki weipat ki perkhat bau tau lendo don por ban yarap namar bau perkhat
bahkan long kajing penthut bat kajing penslam ban poi syaga tempel ban pendap yaka kam jong u kum ulendo kala ru ban long bau shapting yo bakata yo bakita kin nong tu kin wan piang bakin lap ya u habau jisu wang bau tau lendo ula kiar syarul lenti kapan i baula ino yau tau briu hap deng lenti kum tau lendo ula yat kiarno syarul lenti om dai tang baula yat kiarno klam da kener ya ka kti jong ka jing yarap yau tau briu hinrai ula yat kiarno syarul lenti ya kata baro om la ban tiep hinrai tang ka we ka bathikna kalong bau tau ulendo ula ino yau ta ula shitom lam bat kajing don kam jong u hang ta lenti hadin kata lawan sau lebi uneru ula ban srim usrim kum ulendo une ulebi ude runyam ubahyar napdeng ki jat lebi ukhun u aron lendo haba utau lebi uyu i yau tau priu baula thialang ketara surak bar ula mensaujur na kata kajing syo na kata kajing sya lute kum uruniam lakmi lenti ba undon kajing sngolam ban ya rap yau tau priu hinrai uniru ulayat kiar une ula kham perkat ya kajing leniam ya kajing penkhoj bat kum juru ba un laban poi syakat tempel hakapor babiang ki briu baro ki kmelenti ban yo kajing rap ba kajing snau snai nau lendo bau nebi bau lebi ki balong ki reuniam ki batip ya ka hukum badai ban i yau paramarjan ki ban long kan nuksa ya ki weipat ki priu pat ba jong ki Israel u Jisu ya thu syapang uwei u kenja Samaria u bayaj na kata kaju kalenti pada boleh kendu yau tau jiu u bala mensaujur kinong Samaria kilong ki briu ki baki jiu ki nyau baki long ki bom khoj namar ki hap kim hap hapo ka hima Juda na Benjamin ki dai na ki shipaujat ki Israel ki badan ha ka penta ba syapang syatei hadin balapia ya ka hima Israel haki ar benta haka pohar kajing sensyarus im Rehoboam ukhon Solomon kini kinong yalam kibut ya kajing yalam jong Jeroboam ubalongru usim baningkong has Samaria ki jiu bakinong Samaria nadu kata kapor ki don kajing Yeshun bat kim ya itu bat kum kajing itu kana hakani ka penta unong Samaria ubadai ban long ubri ubakadu ban keneri ka kti jong kajing rap ya utau jiu ubala mensaujur hinrai kala long penban mar khongpong kita ki para jiu ki balong hakaju kapor ki reuniam kim shemla kloi ban kener yela ka kti ban penpau ya kajing snau snai bat ban lai isnai ya utau briu unong Samaria ubabha ula lej hajan bada bola yo i ya kajing mensau jong u ula snau snai ula sap ula spani ki jing mong jong u ula the da kawan ya kajing mong ha ka met jong u kani kalong ban pen khoj ya kata kajing mong bat ban yada na ki khnyang jing pang utau priu ubala mensau dan hap deng kajing tolat ubam la syu ban yat kum ta ula persang ula pensyong ya u halar utau merat lani kalaban long u kada yala di uhapan yaj dakai kejat ulah yalam ya u syaka yeng basa ulah samit hakata ka yeng basa baraka sngi ka paput hasyua baun lejno ulah ai artingka hau tau trayeng basa naka bentaban penbiang ya ke jing don kam jong u om dei tangkata ndai u ongru ya tau trayeng basa baun sumari u balada don kam baun sa siupat andau lawan pai hakata ka jinglet jong u Jisu syamla jubab ya ka jingkli jong tau rusat hinrai ula keli penban ya u nakine ki laingut uno memot ubalong uparamarjan ya uta ubahap hap deng kinong tu ula jubab ya ki da ka baong uta ubale isnaiken u Jisu long ya u khilet tole mameru kumju kadonut kabas ngaus nei kadonut kabas ngaus nei
ngisham ya uni unong Samaria ubabha. Ka donut kadai ka bentap deng jong ka jingim lani ka bentak kabadon kabaga jingim ka jong priu dese ka syong haka. Kalong ru ka bentap deng jong ka jingim ka jong priu kaba penmi ya ki jing perkat ba ka jing sngow. Ka proverb ka ong ka proverb sahu arpulai ka ong tori khop ila ka donut da ka ba sumar naka kiwan ki jingmi ka jingim uji suwang hau Marcos kelenong penyau arpwe nabana syapo naka donut ki briu ki mino ki jingmut baman naba hakaba longka spa jongpi hang taru longka donut jongpi namar kata nilaban ngautu baka donut kalong ka bentap deng ka jong priu ka baki jingmut ki ciperkat kimi naka unong Samaria ubabha udon ya ka donut ka bas ngau snai bad kami naka donut ka jong u banle ba ya uni ubriu ka jing ngau snai lani ka bangi ong ka tinong way compassion kadai ka jing ngau lam bat ngau si ka ba jeliu na ka benta jong nu ki ba mat ya ka jing syamlanot ka jing im kadai ka jing ngau ka ba klan jo ka jing ngau lam ba ka jing ngau si namar ka jing syam jenjar lani ka nusip jot jong nu ka ba don ru ya ka jing kwa ban yarap yaki Martin Luther haba Ukraine ya ka jing ya per jong ka jing keli jong kini ki laingut pat usam bau nong Samaria uang ka jing keli ka jong ki lendo bau lebi ka jing keli ka jong lendo bau lebi kalong ladangan yang ban yarap yau ni ubriu ka ka ban jayanga ladangan yang ban yarap yau ni ubriu ka ka ban jayanga Henry unong Samaria babha upen kelai kanika jingkeli ladangam yang ban yarap yau ni ubriu ka ka banja yau kata kadai ka jing ngau snei jong unong Samaria babha yau tau briu ublahab hakalanot ka don ka jing ong ka baong ba ka jing ngau snei unong wei kala ban pen kela yaki wei kajing ngau snai jong nong wei kala ban pen kela yaki wei wa apostol Paul namar kata wang tukup kum ki bala jit ki ba khuj jong ublai tu phin kup ya ka donut jong ka jing ngau snai ka donut jong ka jing ngau snai ka pen pau ya ka jing it ka donut jong ka jing ngau snai ka pen pau ya ka jing it kajing ngau snai kajong uni unong Samaria babha ya uni ubri ublahab hakalanot unong Samaria babha ulas ngau snai yau tau priu namar us ngau tu bau yo i kajing kodit ya kajing jenjar ya kajing sitom jong tau priu ublahab hakakti jong kinong tu kinong luti lada don kanu ka bau ni ubriu don kam hakata ka por kalong yau para marjan uban yarap yau daka donut ka bas ngau snai usang nong Samaria ubabha ulapen kongu yala die ka syaka hukum ka baong men it yau para marjan kom bayala die badru kumju ya ka jingi kai ka jung jisu ka baong kumba phiman baki briu kin le ya phi tole mapiru yaki ka donut ka bas ngau snai ka pen pau ya ka jing it unong Samaria babha ula pen pau ya ka jing it yau ni ubriu ublamat ya ka ni ka jing lanot ka jing em jong u ka donut ka bas ngau snai ka pen pau ya ka jing it unong Samaria babha habolo yo i yau ni ubriu udon kam ya ka jing yarap ulas ngau snai om don kanu ka jing perkat syapang yala di yodon kanu ka jing ma ya uru na kita kinong tu kinong luti mereka ka baula bu ha ka jing em ka jong u namar baula it ya u namar ka jing ngau snai ula klai ban it ban yarap ya uni priyo ki parha bangi be
haka jing lenti ka jungi ki breu kham tam hakum kini ki sngi ki don sibon ki breu ki bangi mahan ki bangi syam ki bangi ki le melek kum ki don kam ki jing rap ya ka ba mangiru ngi haban perkhat ngakan mau sisin kat ba uwe ni ki perlok jonga udang lej on yang saying namar bangi lawan program lamit kumbak harar ba GAA kat bang dang ya na surak snang kabak ham kendong ngilalap yo breu bat laong bau tau breu ulang ngi tu ya rap lambat udan ha kata ka bat kabala kelon hang ta bat utau perlok ulang yang ap sipang ngini pet yo don breu syarut syakyar haswa ya kabang ini rap namar don teng ki badon ki breu ki balek melek panci rap ndai ki don pat ya ga jingmot ka basnio hadirin bangila yoi ba om don manu ngila hiar nakakali ban yarap ban kali ya kata ka ba chung ban yarap yu unong Samaria babha ulas sop ulas pan ya ka jingmong ka jong utau briu ulahap akalanot ulat the da kawan ya ka jingmong hakamet jong utau briu ubala mensau udan hap deng ka jingtlot umla syu ban yat kum tau la pensyong yu halor ka kada kat bayala di ula yat te ka kejat ula yalam yu syayeng basa bat ula samiru hakata kayeng basa une unang Samaria wabha ubadon ya ka donut ka bas ngau snai ula penpau ya ka jing IT ka jong ya ka ban sumar ya ka ban yarap ya uni ubriu ubalahap hakalanot ka donut ka bas ngau snai ka penpau ya ka jingkit kli ka penpau ya ka jingkit kli unang Samaria ubabha hadin bolej bu ya tau briu hayeng basa pula pelut ru ya kata ka por jong hang ta hayeng basa hakata ka mit ban pet ban sumar baraka sngi ka babut namar ba udon ki kambo hapan lejno uai ya ka jinglut hau tau trahing basa na ka bentaban sumar ya bat ya kanu ka jinglut tam ula kular ban siu anda ulawan pai kani ka penpau ya ka jingkit kli ka baudon na ka benta uniu briu ublahab hakalanot ki para bangi be kani ka sngi utrai ku mangilios ngau na ka jing penbena ku mangilios ngau hakle jung ka jing duai kalong ka sngi utrai ka ba kerpang ka bangi khot ya ka hostel Sunday ngi aingu yo blai bakum ka khasi jantia Presbyterian Assembly ngi don ki artli ki hospital ka Dr. S. Gordon Robert Hospital hajaya bat kumju ka Dr. Norman Donald Hospital hajawai ya ka Dr. S. Gordon Robert Hospital ngidang dap ya ka ban rakhi ya ka jing dap Shis pas nem jongka haus nem arhajar arpuar hakum kani kasngi utrai omla klem das ngongu yo blai ublasei ya ubriu ubakum Reverend Dr. Hodge Gordon Robert ulalong ka jing kerku ka bakrau ya kani ka ri ba ka jaj ben riu kajongi kamtam ya ka balang Presbyterian hari kasih bajantia hakabaya dahi ka jing trai ya ka commission ban penkhia ban yarap ban penkhia ki breu ki bapang ki basitam habanga pule ka sabener ka bala tho dai Sister Elizabeth Dingdo hak artikel ka baong unong seng ya ka nongrem ka bas kham yang habam mudur syapang jong kalong ka bas ngau mulung kumno uneu nongwei uwan na siliang duriau syak kari kiwei kabaum jutip ban long kumno kaban im ne ban yap hinrai utrai nong thau uba krau bor ula pekela long yaune usyakri jong ukpa uknyi yang ibaro ki khon kari ula walam sangi ya kajing sai kajing im kajing penkhia bajanai kabana utrai Jesus Christ uba bat uba man ban penkhia bat mensim bat met bat mensim ya baro kijing tau ba kodor jong u Dr. Drinsing
nyuta uwe neki doktor kasi bawan yarap ya ka doktor Robert ban sumar ya ka yau doktor Robert ban sumar ya ki nongpang uang kumni u doktor Robert ulong da shisha u tiu do mau lai phau na arjingmut bari hademeu ulong u knyi u kpa ya ki paj belas nong ya ki badok batngan ki kop siliang u badon ka jing start bangam jeliu bat kani ka pau haka pohar bau doktor Robert ula jubu kerpang ya ki jing thia katu kani nakabenta ki bomla ban siu ya ka bai hospital u doktor Robert ulalong ubriu ubadon ye kajing sngaus nei nakabenta ka ri ba ka jai benriu jongi kajing kajing IT ba kajing kli jong u nakabenta banya rap ye ki briu banya lap yo jisu lengba kajing syakri kumunong sumar bong nong penkia ya ki bapang ki basitom kalala banlong ka nam bat ka buram ya ka Robert hospital hapo kajing yalam ba kajing tray jong u ki para bangit bayin ngis ngau ban aingu yo blai ko mangalaong hakum kani kasngi ublai ka bakerpang habang pule bangat perkat ya kajing kajong ni usyakri jong ublai uba don sisa ya kata ka mensim jong kajing ngau snei ya kajing syakri ka bakodor kajong u ka belai bat ki mati jong u ki bangila ban yo ya ka Robert hostel hadu kini kisngi habangi kenmau ya kani habangi patch kani ka hospital ngimla ban klet ya ka jing IT met pamensim jong u hoi kum ka balang ngis ngau namar ki doktor baki nos jong kini ki arteli ki hospital ki baai ya ka jing sumar ki baai ka jing yarap nakabenta jong ki pri ki badan kam ya ka jing yarap ki bapang ki basitom kelolong ka jing kerku nakabenta ki babon ki para bangi bayin u doktor Robert bat kinong yalam ki bakmat kaki por ki jong uman shua ki biatrai rengkat bat u kinos lali long Miss Margaret Buckley Miss Hopkins Miss bat ki wei Miss Catherine Bullock bat ki wei long hapo ka jing trai ka jong ki da ka mensim jong ka jing IT mat pa mensim kala long ka jing kerku ka bakrau ya ki mensim ki bakodor bantip yau tra jung Jesus Christ lang baka mission kabaki kila trai ya kaban ai ka jing raban penkia ya ki brio ki bapang ki basitom ki para bangi bayin haban penkut ya kani ka jing kren nga kwa ya kaban penken mau yang ngiru u para marjan jong ka jing ka jongi haki por baro ubadon ye ka mensim ubadon ye ka jing ngau snei yang ye ki por baro jong ka jing jongi dai tang utrai jongi u Jesus Christ ulas ngau snei haba upet ya upat ba bom don jingbam ulas ngau snei haba yu ya upat ba ubom don nong yalam nong hikai ya ki ulas ngau snei haba yu ya ki bapang ki basitam ulakta ba ula penkia ya ki ulas ngau snei ya ki bri ki ba mala ki balak ang ha uko debit ko jisu ukon u debit to isnei yangi ulas ngau snei ya ki ulakta ba ula penkia ki para bangi bayin ki bangi don ha kani ka yeng ka jong oblai ni don la ki jong ki jing ya syam ka jing ka jong ki bangim tep ke ba ki wei ki nom la ban tep Henry utra jong u Jesus Christ ubalong u para marjan ubas ngau snei mau te utep lot ya ka jing ya syam ka jing jong u jongi simat haba upet yang ida ka khmat ka bas ngau snei dai na kata ka dau ki para bangi bayin bangi laban longkum bangi long ngidon ye ka jingkerman bangin yo e ka jing bam jukon namaru Jesus ngau snei yang iki nong pop ki ba kwa ban lad na ki bor jong ka pop ru setan daka bola i yang i kumunong rai siam semuang jing u Jesus Christ jing u jong u Jesus Christ don bala bandong bad ula IT la ka jing na ka benta ki pop jonga bat jongi baula siuspa ya ki pop jongi
halor jong gading pna kum ki bangat ki belamat ya kajing ngaus nai kajong utrai Jesus Christ ha kajing kajong namar kata ngilong ki breu ki bangi don ya ka donut ngi ban long ki breu ki ba don ya ka donut ka ba ngaus nai ka ba kloy ya ka ban yarap pan kersan na ka benta ki nu ki kam ki balong na ka benta ka buram kajong uta upara marjan bahajan kajing jing ka por haki por baro ubas ngaus nai namar ma uang suk kiba isnai jisuang suk kiba isnai nabon isnai ki tolong pi kiba isnai kumok pa jong piru ulong uba isnai ublai unkerku lamba jong ni kajing slong naga ketien jong ublai naga bentaka purom jong amen tongin duai ablai bu pa jing ubah beneng kumne sachi senpat ngiwan ban aingu ya mepa hakani ka por ha bangi don ni ka yeng ka jome bangin yo ban ngau ban ngap ka tien ka jome isnai ker khu ma me ko trai bangani ka khubor ka tien ka jome kan long ka jingker khu na ka benta jong i wei pi wei ki bangi yo ban ngau ban ngap ya ka to nang yai ker khu kan rat ya ka balang ka jome hang ni ha mauro loreng kat me ko kan rat na du kinong syarai jong ka ki balang kit na du pastor kit men besan kit khot jong ka committee balang nang ya rap nang ya lam ya ka balang ka jome ha ka jinglong ka wei ha ka jinglong shitli ya rap kan rat ba ka buram ka jome ko trai kan yai pau balang ba ka jong ka balang ka jome ka ba mela seng ha ka ni ka jaka kerku kerpang ya ka wei pe peng kristan hapo jong ka balang kerku kerpang kit khot jong ka balang baro hapo jong ka balang ka jome hang ni mauro o isnai kerku kerpang yang i wei pa i wei baro ki bengi don hang ni ka por ka yeng ka jome metep yo i ka donot ka jong i kom bangi long ko trai bengi ngau thu dei tang ma me uplei ubadan ka bor ban ya rap ban kersan bat ban ya lam i ka jing ka jong i ban ya rap nang ni ko trai ngin mi rengkat bagi jing kerku blai ki jome ka bangin mat ka jing ka jong i oi ngi duai kerpang ko trai sa sisen pan na ka benta ka rapat hospital ba ka doktor normal tanal hospital kerku lo rengkat ma me ko trai na du kinong trai hapo jong ka ki doktor ki nos kinong trai baro oi kum ju ki nong pang ki badan ha to ka jaka ka jing duai ka jong i trai ya rap la magi la jing sumar ki bagi yo na ki to ki jaka ko trai kin yo iru me utra jung Jesus Christ kong nang pen khia ba ba krau ba nang pen em ba krau jong i ki briu hasla jin ka perthai nga duai ablai ba men isnai rukum jo men ai ker khu ko trai iki balang baro ko kenrat hapo jong ka KGP assembly bangin doni ka mensim ko trai ka bangi yai kersan ya ka kam ta ka buram ka jame haki por baro sngo ablai bu pajwa beneng ini ka jing duai ka jing kerpat ka jonga na begini baro pan Jesus Christ mentas ke bam jikuro amen. Gani ko porngi pois ko bentai ka bangin wai no igani ka jing sakri ka jing mani ka jing yoplay tu blay un ker khui ka benta baro jong ka jing sakri ka jing yu ngini penwai da ka jing wai ka ba arspa riu puar ka jing wai ka ba arspa riu puar konong pen emas bon ko hak jong ba bon wan jan ma me jingker men jingker khu jing start bat jing ru ki don bat me ngerwai ros southly kit khot par prosantli kit khot jing wai ka ba arspa riu puar hadin kani ka jing wai eker pat i pastor sapelaj ngi di jingker khu penwai
Jinker men jinker ko, jing start but jing it grew. Iton wan me, o jagari jonga. Playbook pau jangi bahabneng ya ingo eme nam tane ka sngi ba mela aingi bagindon ka yeng ka bakantang ka jongme ban shakri eme ngi ingo bangila ban duai na ka banta ki artili hospital jong ki KGP assembly ka Roberts Hospital bat ka Norman Tunnel Hospital batukur khui kinong pania jeka bat yang ngiru kinong kershan kinong pania jeki bat yang ngiru kinong kershan eki tukur khui kini ka GSeng ke jongi bat baro ki GSeng keleng ke KGP assembly ki barakhe ka hospital Sunday matagasngi kerkhui pastor jongi balawan nadu shela balawan ban shakri ame ban sami ka khubora pedeng jongi nang kerkhui i bat ka jing shakri ka jongi yame kerkhui ngi lang barok ko try ya ka balang ka jongi bangin yai don ka mensim ka jing solem ka mensim ka jing sosan a ban yarap ikiwei ngi pa ni kini baro ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jesus Christ ngi duai ka jing ai ka jong Jesus Christ bau try bat ka jing et ba ka jong blay bo pa lambat ka jing selok ka thiang ka jong mensim ba khoi kin yai long kin yai sa rangkat bat ngi rangkat ba ki reu ngai keleng satlak ni ka perthai menta bat shaduki arta bom jukot ro amen.